Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyotar. Ubak marbiang nong si bodai kertong MDC balasyak weng no nakaseng Voice of the People Party VPP na Nongston constituency walaupun pawi ke jing nguling ngo halor ka rajong ka party ban weng no ya ukum ukertong klem da pensya ni ajing tip lem ya u halor ki daw baki hab ban weng no ya u kum ukertong jong ka party na Nongston ubak marbiang ulai tu ru ya ka jing yat lenti jong u bat ka VPP nadu ka basdang bat hadin ba ulapen ya sok pura ulaya trai rengkat bat ka party bat kam hadin ula apply ru ya ka tiket MDC nadu banai November araja arpolai namar ka party ru kanang perkhat baka election kan long hau araja arposau henrei la penjelan no kumta kaya tapor bat hak MP election ru kinong yaram party VVP na Nongston kila benchet ya u ya kikam kibakhia bat ula trai sitam ru hak ka election MP bat ungej bau organizing secretary jong ka Nongston ru ukubur ya kani Hau banai November hakakat wai trik arja arpusau na kaliang ka state election committee kalap ha wan yanga bat ikipara nong apply ticket ha office party halat kor bat hakate ka sni hakapor sau siteng janmit lapan banai ka kerteng jonga bangadai candidate jong ka Nongston constituency bat hadin sisngi ka jing pen bana ticket ngala phone yo president rang ba jong ka party bat ngada keliru ya u la long ne emba bangan lek pen itu ya ladi hakilok ki jor kisnong kitau bangalayot tiket kajubab kalong bahoot kalalong kumtang layat keleng kan Nongston constituency barah ka artrik ubanai nok pra arja arpusau u presiden rangba ulap ha wan yanga nakabenta ka orientation program ha office party layathu uba marbiang henrei ka ikaba penengo yu kalong bahadu kani ka sengi bamenta nakaliang ka SEC ka klem khot yanga banya kren AA syapang kata ka kam tiket bala deb ai yanga balada don kidaw kala day ban khot markmat ban kali syapang kita kidaw henrei wat hadu ban dapen mi ya ka notifications haka nyotor jong kala langkot araja arpusan ngasu yo ilang ba kilap thai kubor baya ka tiket an ai no shaway bat la weng jendat yanga ki campaign tip AA officially la kalong da ka phone ne ka jingtho ulong uba marbiang ulong bakani ka jingle ka VPP kalabu yanga haka umdum namar haka tu ka jingja ya ka not shilong u spokesperson ula krenshai haka press statement jong u dakaba ulong ba anamla shu ban pen kala yagi candidates namar barok ki candidate ngila dep screen bat yangi lapen kubor daga constitution jong ka party bat karai jong ka party ka de karai bahalordu tina kaliang jonga ngam song thu shu manu shu kita kibor bakham halor shu shu ne ki bakham hapo ki bala shimbiang ya ka tiket ka bala dep pen bana paj ba po jing keliu ba marbiang ulapan pauru bahalor kino kidaw bakila weng yanga ngam dan jing tip AA namar kumba ngalaong yapi baka SEC ka klem khot yanga banya kren ni ka klem ai ka nuka city ban a jing sha hinrei kala shu weng bet kumtu ka jing keli kalong balada kim ibet yanga balai ki ai hakabasdang ulabu ikani ka jing keli tada kim ai hakabasdang ngam lele hinrei ngashim bakani ka jing de yanga kadai ka jing pen khen wat ya ka hok long briu man briu ban nga perkhat ba wat ka men sim ya tip lem ru kalayap